HSPDP kala dei ka weipat ka parti kabala Khih menta banyak kren ka benta ka ishu ya sam shuki Myntri kaba mar snem shiteng hapadeng ki arngot ki MLA jong ka parti. Alor kani haba yo banyak kren bat president rangba jong ka parti ba KP pangyang uliat hu ba shen ka parti kan sa syang perkhat halor kani ka benta. Ke HSPDP kadan arngot ki MLA bat kini ki kentum yo ba shakler wajri MLA ka mau thad raishan uba deiru menta Myntri ka tanat sports jong ka sarkar jenla kat ba weipat dei uba Methodius Dakar MLA jong ka mau shinrut. Laban kedau hang ni baka ni kamat kabe dei na ka benta ka jingsam mar snem shiteng ya ka shuki Myntri hapadeng ki MLA kala shongshit tang haka parti HSPDP Henry wad haka parti BGP NPP bat kiwe kiwe. Pasien ngilu isi shong na kala parti na ka benta ka kam ba orang ke mali ingkat dengan parti bisa dari shong bisa kadlang kayu ni bande man lam juga family but kita kadang ni kadang bisa shin ni bisa kata kai ni ka pasal point ni jung ha ka meeting ka ba na kwa ila bar khai ki personal bi jong colleagues jong amo at least have to meet on tanta ini ki extend number ka to ni ki juda na ka company this chan collectively we take care of our mo